Akan ni ke episod kebeladap ni layak mi. Tindrai ke ke badon hang ni kalong bit bang ni ba u Abram ulet na Egypt na kio. Okay. Tau kio ni Egypt tu hibu ujung klim ni ko ngun kan poi biang syati sekali kanan. Jisan de ben hiram syati. Ti kani hab su thu tengong fi ke jukar hiu ne. Ketu hang tu ba kio tu kio ni Egypt. Ndai. Hende syapang syati kali kanan. Akan ni ke episod ke bamenta tu ngin yak mi. To ngin poi tu kedekot ke ba armo ter. Kedekot ke ba ar ke ong baru Abram ulah riu bahae ha ki jingri ha karupa bar ha ka ksiar. Bar ulah nang lej hala ki jinglej na syathi syadu Bethel syadu ka jaka ha ka ba ulah penyeng yala ka ying trep meningkong ha pedeng ke Bethel bat ka ai. Yang tu lagi apa yang kata itu bah kedau menena sedang bikin mau tu bah penyeng ya tu ka darah. Hap deng jong ka Bethel bat ka hai ketika lenong ka khat ar nong khat ar ka dekat ka pra. Tu hang ni kani ka kantin riu bah ka kit ya ka jingmut riu spa. U Abram ulah riu spa haki jingri. Ki jingri ka rupa ka ksiar kitu kidika spa. Mo. Ki jingri ka rupa ka ksiar kitu kidika spa. Ti ketu ka jinglet phi hang ni menta klam ong shu ba nang ki syate. Shuang bai ulah nang let na hala ki jinglet na syathi. Chadu betal menta pada hani ka border kanan na syathi rung biang. Let poi biang syate. Sya betal. Syaka cakap wan nang kong. Ho syaka tu ka cakap bo penyang ya ka ying trap ya tu ying jan ka jom. Kemud tu kebod ka jaka kemudian saya ngi. Nei. Pastor saya punya cakap ini bentar. Bad Abraham lanang riu baha ya ke jingri ya ke rupa pada ke ksiar nei ke dekat ke baar. Riu baha mu riu spa hagi jingri mu ka syai baha ke berat. Ha ke rupa ba ksiar kanir ka syai ba ke rupa ksiar ka di ke ba ula ban ra na ka jaka sa jaka. Ba ka spa ka di ke ni ka ba ula ban ra lang bad na ka jaka sa jaka. To. Tekitu kelong tang ke. Bai ni bentar. Trap ningkong hapreng bet el bat ai. Menne kalenong ka bakhat ar hai. Ai. Jai ai. Kadai ai. Kadai ai. Okay. To ka dekhot ke basau pada sya kata ka jaka jong keduan ya ka bola thau hang ta meningkong. I poi biang seduan. Non phai ni. Kemut ketu ka jaka ka bomani blai kemut. Kadang dehi ka ba benta ka berengkam. Kapalong kerpang. Ni peit long hamal lagi jaka ki bu syong kemut ubu ni. Tu beningkong ha Shechem. Hadin ketu pada ha ni ka jaka ha Bethel. Ha pedeng ka Bethel baka ai. To. Dalam pei ti dekat besar ha bakut tu kolong hang ta u Abram u khot ya ka kerteng utrai. Kaju hi kate ki bule. Push na duan hang tu hi. Ha por buwan ningkong. Hoi. Temut mentau lawan phai biang hadin jok ketu ka jing mentau wan lembat ki jing kerhu. Tu ulek biang tu. Bat hang ni rumah ni. Pemule haka lenong ka bakhat ar. U duai rumah ni hang ni ru upendep ka juk ka. Hoi. Ka kerkom jong. Ta kan nong ka ba habangi poi hang ni kalong ka ba penlinggo ni kadi mo. Ta wan nang te ulek Egypt. Lapoi he Egypt pada ngim yu ia kata ka jing mani boleh. Mentei keduan. Ban kerpat ka tengok try klam itu ni Egypt. Kalong poi siri nong wei i kumba kalong thali tu ka benta. Menta lawan phai ni thi wan biang han ni. Kalau ni boleh. Long ka bai itanat bah kalong bah anda poi siri nong wei ni i bet ba uyak sai hala dia ni. Ku ubrio. Dia poi biang sekali kali ka ba u try ula pen pau u menta wan biang. Syau boleh. Boleh syau boleh. Ngamtip kata ka kayarap kumnu yangi namar ko om ta kan long habangi dan hari kasi. Ni semua kata ka jing gerham kum ki khastan ni. Kadon. Ti ding poi si jaka pada ki ba dunai khastan ni bakim dan. Hang tu ngilap cur ham marwai si men. Handai ban ong bakan klan kum baklan ni bangi dan sini ni ban dan tu ka jing sengai. Ka kham long jar na. To ngin bu ha ni ko weekend tian mong. Ka jingmut ka baning kong ka ba le si ka ba ngapar khat manga ka long ni hadien ma pi ong kom to.
hakalan nong ka bakhat ar ka session ka ba dep ye karen ba utei ka duwan umani haka jaka ka boble pa ho menta ba ni kalan nong ka bakhat lai ka pa ba o hakal nong bakhat ar hi bang ye karen ka session ba dep ka mot haudan ri ijep kam sim pau e ban tho umani mlei nei to wala ka ta ba ka pau pa habakut jong nong bakhat ar boble tre ka joka kam man plaj yo te hang ni ayu ka hikai ye gi ku ba pe hatu bagi don jengai na lagi yang in klep ayo play ne habagi don jengai na yang kan jalong ko pastori omantane katu ko jingir hem karet tangi simet lai bagi don pa hari kasih le jong kanang hem kata ka mo syukun tho ka jing perkhat ka jong pi to pastor na kaleng jong pi la pinang beteng biang Menta kai long kani ka jingir hem sim te mateng teng ni sko kumbata ha jaka ka ba ngebun ni surhem nanda he magidan ha ka jaka ka bakinja rang katu ka jingir hem kolong kumnu kan kolong ngasuan ra mo ban kolong nomor yo lada karang yo ka kejap sendan kan yam long lada ka red kemut kidan kiwei pada kiba kernyom ni kan kernyom ya ka ko jing reham ni ti long ka ba khamma kolong ba lada sya kernyom yo kalip no kan kata kalong ka pemansau kadika ka challenge nam ta juni ba pe tin rei long im di ban klet ba wat habang idan haki jaka ki bakinja kumbolong u abram u blei trei la ka jong benta wai la ka jong ka jing singan wai la ka jong ka jing senran henry ya kata wat habang ngim sngo ngim yo mat ya kata ka bakum kata de habang yuan pai pada syakani ka jaka ka bangi yo mat ka jing rem si ka ju yang mari benda kanum dewan belat kan tingi hau abraham pada kata wan kiu benta sani upoi biang hang tu ti long katu keduan katu ke bau blei mi pau dai try mi pau ti long la de tei keduan tu la khot pa de kerteng ju try menta habuan ru ai ka ju ka kat ju hi ke jing bani kan ke jing ai nu ka ju kam sim duna no kam sim duna long katu ka jing ang nut ban pha chu try ko kadan kata em ka de ke jing bat ke bau Abraham u don ha ka jing dai bat u blei u Abram sorry mo la ya mlin than Abraham okay to tangi jam shu mo to store show dengan contoh kendian ka bomut kani ka ji kai ka bang yo nang ni ka long ba la danga la ningi ni le cngai na la ka jong kari ni dei ban ri kan dong la ka cngai bat habangi nyam ai lat do bakata ka bakacaka ka bakadan kata ka cngai jong tau caka ban ka kecap na pelip no ka cngai ka cngai bat habangi lawan pai pe sila ka jong kari ka caka ka bangi jumani ka caka ka bangi juduai ka caka ka bangi jelum lang ka bangi ka dei ka caka ka bangi di ban let ningkong umli ban ran no nang bangin nang yai hem kalau kadi belum kumjuk kan katu ka jing hem ka pidan syuap mi kadi belum kumjuk to ka basan mo bad ya ulot ru di uba la let ringkat balu abram la don kilang brot bad ki masi bad ki yang trem ti kata keri kam la besa yaki ban syong salang na baki ki kaspa jong ki kalabun kum ta ken kim la shu yeshong sa rengkan ti kani ni kawan ra pada ya kalian ka jong ulot entah kalau ha kani khana bros kat kini ki besha khamat kilnong klami tu ye dei jong mi tong budi kun kha ko mai karan benda tan dei menta pada kai thu ni ba wat uniru uroi kalau kam dei katu ka wala do dei u kun kha mo wisong sa rengkat bat u pesan dong em temut kam dei ka uni usong khlem yo ye kan dei utrai khi kusarem temut uniru hala ka jong ka jing kenchau ka jong u nang roi de pipe ni mo ka jing roi ka jong u to da dei ki jingri kam da pen phalang than ya kata ka jing nang roi ka jong u dei ki ikin tin ibayarap ban song ku ngi ka long bat ki yeng trep ki yeng trep ku ka ying jan kan nang roi nang la ban punyara me ka kata hi ka kadau ya ka jing roi temut kini ki jing roi jong kini ki ying jan ka mut tu ki syakri syakor yung kinang bun nomor khamit hui ni la uni la syong kurim ne em ulot hang ni
kamu ye kalong kenjak bejar kami tu ye Sakawai mo ban kan tho. Hakan ni ka session ka barang shudem. Bangi kran ni kal nang khat ar. Ha ka jing khat ka jong blei yu Abram. Kidan gi kan tien ga ba blei pran kam. Ba un kar khu yu Abram. Na Abram na u Abram ka lo ka jing kar khu ki we no. Rei u tau ba tim yu Abram un lo ka jing tim ki no. Kum ba ka pa ho ne ulat u de u khon kha. Widan bat u Abram na ka sedang. Mut umat ka cu ka jing kar khu. Ngamudur ba ulat kum u khon kha u buram melaw jong pasan. Ban namar ka jing buram ko jong u yo alang ka jing kar khu u roi ka haki yeng trap. Telong dagi berap susu lo kata ngi siam ba kum upasan. Ublayalam melaw jong khon kha. Kalong sim bat yak spa baro alade. Tang halade. Hende uni la da ula ban kamai ka ka jong u ni. Kelam bisni kan. Kelam bisni. Ngolong kata kada ke bitan. Amdei ka tu ka jinglong pasan mangan klunut mangan. Nomor bu uni ha po jong ate. Klunut. Dari long uniau uni para ba ya rengkan. Bayangkan. Long kata kalong gaji internet ha kan. Kalong bu Abram bat ulat. Kalong internet u Abram u buram ngilau jong kon kha kan. Hakan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi kumno unle kini kumno un response kini kumno benweng kini gini ti haba kami kani menta pada kateng khu hai yang mai dam mai ha khostia komo u batla u khun kha lo khun kha ti kajing e ka bami kalong ba kalami kajing bom sotanat kan